Aingo yo blay bangila banwan biang syapi hagani ka step. Banwan ra igije slok naga ktin ublay. Bangan puli naga kitab Isaya kulnong ka bakhandai kat khot ka banriu ta ka sentence ka banengkong. Namar hangi la khayo khun la ai yo khun hangi. Ngine pusan hagani ka step. Ya ka jing ai ka bakortam bat ka barem dortam. Lara doni ai ka jing ai ngobha ka bangila ban yo pediang ka ba omla ban kendor ya ka bat ka bamla shu ban siudor ya ka kadai ka jing ai ka batang ublay ubala ban ai bagata kadai ka jing ai ublay ya laukun u Jesus Christ baun wan cha ka perthai ban kha ku mubriu baun yap ku mubriu ban ulami patru na ka jing tep ha ka jing kha yu Jesus Christ la pan bena bat la pan pau syai kedar ya ka jing ai ka ba kortam ka ba ublay u ai sya ka perthai ya ka jing ai ka ba rem dortam ha ka ba ai no ila ukun ba un wan sya ka perthai ba un wan long briu ba un khayu u kumu briu namar da ka ba on khayu kumu briu un yap kumu briu bat da ka ta ka jing yap jong u bat ka jing mi pat jong u kan long ka jing siu spa ya ka perthai ka bajot pat ka barem lengba u jisu yo ya ka jing map ka dei ka ei ka bam dan mano bala ban ai hangi ka jing map ki pop jongi i mei pa jongi kila ban ai ya ka jing don jing em ka share ka rupa ka khandau ka siap ka ying ka sem ka building ka bala ban chongdor de ki spa ki hajar crore bat ngila ban ong ba ka dei ka jing ai ka ba remdor par ka ba kordor hadu kata kata Henry ngip kimla apat ban ai ka jing ma ki pop jongi namar ka Bible ka ong paum la ban kit ya ka pop jong ukhun la ban kit ya ka pop jong khpa nang kata kadau ka jing ma ya ka pop anam dan mano bala ban ai ka jing ma ka pop dei tang ublay bala ban ma ka pop jongi ba dei tang leng ba u Jesus Christ bala yap hagari pnau bala mi pat na ka jing tep ka wan ka jing ma ki pop jongi leng ba u Jesus ha u Jesus bar kerteng u Jesus bat kumta haka ni ka ayom Christmas haka bangikan mawi ka jing walong briu Jesus ka perthai kadai ru ka jing pan kan mau jongi yalade bat bangi thu ru sya ka perthai ngi pan bana ba ublay ha ka bakum ka ni ka por ula ai yala ukhun ka jing ai ngobha ka ba kortam ka ba ula ai syangi ki nong pop ki bajot bat ki barang namar lengba u Jesus Christ ngi oi ka jing map ka bam dan mano bala ban le ya kata ban ai ya kata hangi ka jing map ki pop Kidan ki jing ai ki ba remdor ki ba ki paralok lani ki briu ki laban ai syangi ha ke jing ya to syong kurim ka badang shen jong ukhun jong Mukesh Ambani wei ne ki hespa India Asia bar ha ka perthai ha ka ba ki nongwan she ke jing ya to jong u don ki ba ai ngobha ki ba ai give ai present da ka kali ka ba syongdor da ki scroll da ki phokror dan ki ba ai da ka deulenong dan ki ba ai da ka building ka ying dan ki ba ai da ki maulanai ki jingdeng ki ba remdor dan ki ba ai da ki jaka puta bat kumta tirter makini ki jing ai ki de ki ba remdor shisha ki ba tangkatto ki tangki katto kan ingot ki laban ai ya ki ba kum kini ki jing ai shaubriu Henry lada don kanunu ke jing ai ka ba remdor tam ka ba briu mlaban ai kadai ka jing ai ublay yala ukhun kadai ka jing ai ublay ka jing map ei hangi kadai ka jing ai ka jing pen im bala shu ai ei hangi kadai ka jing ai ka jing im bom ju kut bala shu ai ei hangi ka ba amla ban thit amla ban kendor am dan manu bala ban ai kita hangi dei tang ublay bala ban ai na kata ki briu ki bala priang ya u Jesus Christ ya kari ke jing ai na ublay ki bala priang ngobha ha ka do not ha ka jing im jongki ki priang ya ka jing ai ka ba remdor tam ki yo priang ya ka jing kerkhu ka ba khrau tam
Henry kita kibakan tat ya gani gajing ayu play kibakan tat ya Jisu ki kan tat ya gajing ay ka barem dortam bat ada donu no uba bitam haka percaya amday ubri ubam dan jing nang jing start haka kerdan pule Henry uday ubri uba kan tat ya gani gajing ay jong play baru ubri uba start day ubri uba pediang ya gani gajing ay jong play namar hakane gajing ayo blay laburi ya ki eki bakordor ki eki bangimla ban yo ilut ban sngotu ulut laburi ya kata hakane gajing ayo blay ha uji supres lengba uji supres na kata kadau na kabenta jong pi ki bala priang yo jisu ki bala priang ni gajing ay snob how blay happy bimshim kan tai pi priang hun mensim ay ngo yo blay pilong ki beriu ki bala kerku shisha to bat to ri to yang scam bat to sumari gani gajing ay kabo blay ula ay happy Jisu ong hakabalang Philadelphia to bat scam ya kata ka bapadon kanang bo nom kini no ikapan singet jongpa na ka banta jong kito pat ki bompat priang ini gajing ay ngob hau play pidang kentat yu Jisu hadu menta pidang kentat ya kaban priang barban nget yu Jisu daga donut baro pidang be sheki eki kijing terwa bat kijing ai jong ka perthei kijing sobha jong ka perthei bat ya ka ne kijing ai bukordor jong play lau khon Jesus Christ pidang kentai akan tu ya pi hakane ka ayom Christmas lapan pau kijing ai sobha play sheka perthei lengba kijing ai jong ui lau khon to pdiang no yu Jesus pin long ki briu ki balkerku pinom babe shu ha kijing im jong pi bat pinyo pdiang ya ka baka perthei ka melaban ai ki hespa ki melaban ai ni mei pa jong pi ki melaban ai kane ri gajing ai gajong play ya pi ba pin pdiang yu Jisu ba pdiang yu Jisu pdiang ni gajing ai play pi pdiang gajing ma pi pdiang gajing imom jukot pi pdiang ya gajing pen im ba gajing karku gajong play kumta ha kane ka tayo Christmas ngadon ban kan tu ya pi ki bampat pdiang yu Jisu ya kani gajing ai play to priang no yo pin babe bom jukot kata kadai gajing kantu to blain ker khu yu pi bat gajing khu play Christmas kalong ya pi baro ki bayo sngow ya kani ka khubor bat ki baju snap ya ka morning mana ka bajuan chapi man ka step leng bag YouTube channel jong ka palang NTRC khu play shibon blain ker khu yu pi ka teng Jisu amen.